jimpli ya ka satellite internet ha India kalamat ya ka jing Pyrshah Jur na ka Jio bat ka Airtel. Ka Starlink satellite internet jang Elon Musk kadang penkre Wanrung ban pendrikam ha kari India Henry ka ya kendu ya ka jing Pyrshah Jur na ki company jang ka Telecom kung ka Reliance Jio bat ka Airtel. Nadu benai risau hajar arpuar ka Starlink kala ap ya ka jing menjur jang ka sarkar India bakan yo Wanrung no hapo kari India. Kat ba ka Jio bat ka Airtel pad kidang ya kunting ban yang scam halagi kijat habaya dei bat ka broadband hadin ba kila dab ban yo ya ka jingbit na ka tanat telecommunications. Kat ba ka Starlink bat ka Amazon Kuiper kidang ya kun Wanrung ha ka benta jong ka satellite internet hari India ka Jio bat ka Airtel kila dapan kre ban sedang ya ki jingtri kam jongki ha ka baya dei ba ka jing ya ka spectrum. Haka jing tay niya syapang ka jing ya ka spectrum ka Jio bat ka Airtel ki sumubha ban yo ya ka spectrum lingba ka rukom di lilam ka bapinti kena ya ka jing sam ka bakuit bat ka basyay kat ba ka Starlink pat ka ya site niya halor ka jing ya ka spectrum baka dayban long lingba ki rukom penyaj baya day bat ki kindon internet jong ki satellite ha ka pertai halor ka ne ka sarkar kala lumya ki jing jing bod na kinong shimbenta bat lakmi lenti bakan yo ban aino ya ka rai ka bakhaddu halor ka jing ya ka spectrum hashwa jong ka khasan trek unok pra kat kum ka jing ong jong menteri ka tanat states for communication to mentang ya pet benya khindiat ka ka ne ka Starlink ki kita ki jing long bakong san jong ka Starlink bat ki thong jong ka Starlink bat ki wei ka Starlink ka day satellite internet constellation balashna da ka SpaceX ka Thmu ban pinbiang ya ka internet ka bastat sha ka prathai brok wei ki jinglong bakong san ka Starlink long ba ka aya ka internet ka bastat ba hadu 1 GB per second ka pinduna ya ka jing sateng la ne ka jing thot tang kumba arpo na lai pong millisecond ka pin yolot ya ki jaka ha ka prathai brok wei kan thop ya ki jaka ki bajngai ro kalong ka bala ban ra kleng baru ka suk ban pandai biang ki kita ki thong jong ka Starlink ka Starlink ka don ya ka thong ban yarap ban pinyo ya ka internet connection shaki jaka nong kendong ki baduna bha ki internet shaki shnong ki bajingai shaki karkhana ki badon hapo ki duriao bad hakiling soin ka ai jing yarap da ka papin kloi ban pinyo connection khamtam haki por badon ki jingjulor ka mariang ban ki natural disaster ki pat kita ki bagi yo jing toy na ka Starlink ila ban yo ka internet ka bastat bha bar ka bala ban shania ke internet ka hakador ka babiang kumba khandai dollar ha ka shibinai bat ki wei de ki jingmen toy Henry wala ka ai bun ki ne ki jingmen toy ro ka Starlink ka ya kando ro ya ki jing kum ka jing sha pen thot ya ka signal ha ki wei pat ki satellite ki badon ha sun beneng ne ki wei pat de ki tiar ne ki chapo ane bla ban ong ki debris ki badon ha ka sun beneng